shi bynta ban ai mynsiem ïa ki samla kiba dang shu wan phai na ki jylla bapher bapher jong ka ri India, na ka liang jong u MDC ka Nongstoiñ Constituency, u Bah Gabriel Wahlang, mynta ka sngi ka 21 tarik u Jymmang, u la leit ban jngoh ïa ki artylli ki quarantine center ba la pynkhreh da ki bor pynïaid district jong ka West Khasi Hills. Utei u MDC u la leit ban jngoh nyngkong ïa ka quarantine center kaba pynsah ïa ki kynthei hapoh One Stop Center kaba dei jong ka tnat Social Welfare bad kumjuh ha Circuit House Nongstoiñ kaba dei ka jaka ba pynsah ïa ki shynrang. Ha katei ka jingleit jngoh jong u MDC ïa kitei ki samla, u la ïoh ruh ban noh synñiang sha ki da ki jingbam bad ki soh, bad ha kajuh ka por u la ai mynsiem ruh ïa ki ba kin ïaishah shipor ban shong ha kitei ki jaka ba la pynkhreh kyrpang, khnang ba kan wanrah jingshngaiñ ïa ki nyngkong bad kumjuh ïa kiba ha ïing ha sem bad ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, utei u MDC u la ong ba na ka liang jong u, un dang bteng ban leit jngoh sa ïa kiwei pat ki khun samla ka dong ka thaiñ kiba shong ba sah ha man la ki jaka ba ki shnong ki thaw ki la pynkhreh. Bad u la pynpaw ruh ba kum u MDC, un sa ïakren bad u CEM ka KHADC na ka bynta ban pynïoh jingïarap ïa ki shnong kiba peit bad khmih ïa kiba kum kine ki jaka ba pynsah ïa kiba wan phai na shabar. Ka jingwan ka jong nga mynta ka sngi hangne hapoh quarantine center ka long kawei ka kongsan eh ka long ban wan ai mynsiem ïa ki. Ngi shem ba bun na ki naduh Tamil Nadu bad na kylleng ka ri India ki la wan. Tang ha ka lynti ïaid ka jong ki ruh katno ki shem shitom. Mynta la poi sa hapoh shnong ruh ka don sa kawei ka jingshitom ka long ba kin hap ban sah marwei ha kine kum kine ki jaka. Te ngi la leit peit mynne ïa kine ki artylli ki jaka, ïa kaba mynta ka sngi, ïa ka jaka sah jong ki kynthei bad kumjuh ïa kaba jaka sah jong ki shynrang. Ngi la ïohi hangtei ruh ki dang san ngut, hangne ruh ki don san ngut. Te ka jingwan hangne ka jingthmu ka jong nga khamtam ka long ban ai mynsiem, ym dei tang ïa kine ruh, hynrei ïa baroh kiba sah hapoh quarantine center, ka long ba ïaishah ïa kine ki jingeh. Ki long tang shipor 14 sngi, ïaishah ïa kine. Ngi don ryngkat bad phi ha kane ka lynti ïaid ka jong phi, ha ka jingdon jong phi 14 sngi, ngi ruh ngi kynmaw barabor. Kiba ha ïing kiba ha sem, ki paidbah ruh ki kynmaw ruh ba ki don ki paralok jong ngi kiba sah hapoh quarantine center. Bad kane ka jingsah ka jong phi ruh, lada jia ryngkat ki don kiba don kum kita ki kñia jingpang ruh kan pyllait lem ïa kiba ha ïing ba ha sem. Te kane ka jingpyllait ka jong phi ka long ka pyllait ruh ïa ka shnong ka thaw, ïa ki jaka ki jong ngi baroh. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi. Bad ka jingthmu ka jong nga ruh kam dei eh tang ba ngin wan tang kine ki government. Te naduh nangne shakhmat ngin leit peit ïa kine ki community kiba dei kiba sah, kiba la leh da ki shnong. Te naduh lashai ka sngi ngin sa leit sa ïa kine ki community center ban leit peit lem ïa ki, ban leit ai mynsiem. Ngi shem ba don ki jaka la ïoh sah tang marwei. Ngi buh tang marwei katno ka shem shitom ban sah marwei ha ka jaka, ha ki community, ha skul kaba jngai na ka ïing ka sem. Te kajuh ïa kine ki home quarantine ngin sa leit lem. Bad ïa kajuh ïa kane ruh, na ka liang jong nga ruh ngan sa ïakren bad u CEM jong ngi, jong ka District Council, ba un sngewbha ban ïarap lem ïa kine ki center. Khamtam eh ïa ki community center ba la peit da ki shnong ki thaw ban ai lem ki jingïarap ïa ki ruh ba kin ïa ban support ïa ki khynnah.